Hagajing rakie buram ban kenmai kasngi bakerpang kadut lani ka National Milk Day. Kabala long Hajowai Dairy Plant Campus mura long ka Jowai haka arpun re trek nai wing araja arpusaw kaladon ka jingpen kenmau ya ka jing koridor jong kadut haka jing em baman la kasngi haka be day ban pennek pensan bat ban kentiu ya ka kot ka khia haka dukot met jong briu. Haka ni kasngi ka Jowai Dairy Plant kalapen ko buram ru yaw ba Robino Sayur na ka Man Roy Lang Milk Producer Cooperative Society Limited ka Shillong Mail baru ba bantay siya prang maskot na ka bantay lang Dairy Farming Cooperative Society Limited ka Shillong Mukro kibala la ban pedmi kambon ka dot haka jala haka ba ka kong DV Lyngdoh ka Additional Deputy Commissioner ka West Giant Hills District kala longkum ka kong san. Habajing kran kokong DV Lyngdoh kalaong baha ka jalla ki Duna baha ki brio ki badi dot man kasngi bat ru kim da khen kor than ya ka dot Katba Kiwei pat ki jai ban rio ki dang kamla ka badu e ka ja ban ya ka dot kumta ka kentu ban ya trai lang ban pen ngol tho e ka jing kor dor ka dot bat ru ban mi shakmat haka kamri masi kham dot khnang ban pendap ya ka jing don kam hapo ka jalla. Kajing rakhi jungi ndi ba shu rakhi tang ban dep lani shu rakhi tang ban mo ba ka de kata kasngi yu kadadon jing mut balengi rakhi kani kasngi namar ba ningkong e ni kwa ba ki briu kin tip ba ka dut hi kade ke jing di ka ba don kam tam nam ta jong baro hi mong tang ki klung khna wat ki rang ba wa ki tem men ro mo ki bandang ki klung khna ki bandang ke dang san te nga iba bun hi nangi hang ni khamta mang ni po ri khasi jangkia jungi hi kham Duna ki badi dut nim da khen kor than ya ka khndiat e ki ba khen kor ya ta ka jing di dut ken rei ba bun hi nim long kum Kiwei pat ki jat ban riu Kiwei pat ki jat ban riu ki la ban do e ka bam ki la ban do e ka ja rei ka dut ki num ban do shiklak ka dut ken di be ki khlong wada ki duk ka no ka no hadu ka ta ki khen kor namar ka along ka balance diet ka badon lut ki jing don kam jong ka met barok khat yang tu te kum ki di ki enga sngo bangi day ban pen bana pa ba shu ban kham trei shu trei shi tom ban pen bana pa ba ba ki briu kin tip kin khen kor kin sngo thu e ka jing don kam jong ka dut kum ka jing kren jong i kong shila menai abatai ba shwa ban pen loin ka ni ka sngi kila don bon ki program ho apa ki khna school kia shimbenta ka badai be ka theme bat kanika National Milk Day te la yo ban surprise mene ki nong job ru te kanir ka way ka program awareness program ka ban pentip pa ba kham tam ya ki khna school ki badon kam ba ban di dot mo te ka ban yara bahang so comment publish bon ko shila kila tre shitom te ki donru ki program ki awareness program ba ki ba pilai pendon pilai penya habo ka district shwa ban rakhe kani ka sim ta si te smok na chibun te ngek ba kini ki program ki ba penlong mo da kani ka department kan sei so shisha ban pentip pa ba e baro e ka jingdon kam jong kani jong kadut mo ta ka jingdi ba don kam tam namanta jungi te sakawai ru ka jing rakhi jong kadi ka program kadi ka National Milk Day mentang sing kalong kumbila batai iba Robinos meneng sultanat iong ba yele pan penkiu ya ka dairy plan jungi kata kadi ka wei te kumno ban penkiu ya ka tengi don kambon kinong rap ki ban wan shakmat ban yarap ban penkiu ngangek ba hangni hangtai nge snow ba ka capacity jong kadi 8,000 ne 8,000 liter jong kani ka dairy plan ndai Katba ngam thrai kin yo adu kata Duna bha ka jing yo kam kot sha ka capacity jong kani ka plan ka bangi don hang ni po district jung te ka pan i badang Duna bha kinong penmi ya kani ka dut ni Duna kini kita ki sahab nongrap jung te hakani ka sngi hingi nele ban pen bana ban pen sngo tho ban pen priang shu ki khubor khnang ba ngin yo shibon kini ki nongrap ngatip ka ka shitom kam dei ka basuk henrei ni hap hi kam don ganu ka kam ka basuk mo la dingi kwa ban kiu ni kwa ban kibriu kin tip kin itho ka sarkar kan itho kan tip ipi ni hap ban trei shitom kum kini kirang ba jungi hang ni be trei shitom miet bat sngi ban poi shido kani ka kerdan ti kata ka di ka wei ni hap ile kat bala ban kiu ya kani ka dairy plan jungi
Namar ngimyo nang ni tang kadut. Ki bon kiwei pat ki products. Ki ghi kumikila ibatay mene. Ha? Ki ghi, ki makon, ki kinu ki jingbam. Tingin long self-sufficient kay. Lada ka dairy plan jingi ka biang ka jingyo ay kani kadut kamot ka district jingi kan long self-sufficient. Inum dan kam syuban up na ba? Da ka wairu ka mga kwa ka long bangin pen ni day ban yele kat bala ban pentip ba kani ka dairy plan jingi hang ni po district ka penmi ya umtang ya kadut ya ki ghi ya ki makon. Ka ba ki briu ya ki doi mo ki bangi ong ki ba ki briu ki la ban thiet. Day ne namar hanging yo fresh ni yo ka bangi ni penmi la dia mangi te so tanak ban kalong khoi kalong fresh ya dengan tharai kan ni ngi di ban pentip pa ba ki don kum kita ki product ru ki ba penmi nang ni kena ki brio ki ni ya ki ni mi shakmat ben ya thiet kan tang ben ya thiet ki wei ki bawan na bar ngin pen kieu shoi ka dairy plan la jom Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam Duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam medon ka shop plus f menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lyngdoh Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.